Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kinong tre jong ka GVK EMRI, kilapan pau ya kejing persya, ya kinong penya jong ka company, kabapenya ya ka 108 emergency service. Halor kejing kate ya ketulap jong ki hakapuar baki pep tre namar badan ka lockdown. Namar ba om syam ladan ki ban wan shaw ya ki wat la kilong ki bakloy ban let sakakam lada biang ki kali ki ba wan shaw ba let on. Kini ginong tre jo ka GVK EMRI kilapan paru ka jing sngulingo ba kumno la khate ya katulap jong ki namar katkum ka hukum jong ka sarkar pedeng om dei ban khate ne ot tulap ya ki namar kini ru ki de ki breu ki batre hakmat ban yakon ya uknyang jing pang COVID-19. Sakawai pat ka ba kini ginong tre kilapan paw ya jing persya jor Kadairu halor kajing bam penbiang yaki jakasa yakini ginong tre hakaba watla kilai kendo bat bon ngot ki breu ki bapang basistom ki ha banet phai be chala yeng kaba bu pat ha kajing ma yaki bahyeng asam jongki sakawai pat kamat kaba kini ginong tre 108 emergency service kila penkan mau yaki bor badekmi kadairu halor ki pratli ki mat jing dawa jongki ki badang sateng hadu menta komta na kalian kini ginong tre kila aipor artayo ban penbet yakini baro lem komta kila berngam ban perlong da kajing yakhi. Kumbang ni kapor, jangan ni ka pandemic crisis. Ngi kong ginong tre, ngidan ki jing e ki bangi syam hini ipor. Tekidan ki jing e ki bangi ko ban penpau si ki pat ba. Bangi la jing syang ila ut si ki concern department. Nrei mdan basut nyaw kita ki jing e ki jongi. Tengim ban se ban pai khmat sya ka press, ban penpau ya tagi jing e ki jongi. Kenang bagi pat ba kin tep bat kin sothu ba ka jing tre kam jongi hani ipor. Ni ai met bat mensiam ban pendap ila ka kamram tang bana dien pat ki bedai pet yangi pat ki le da kumwe haga baki kta ikibun ki benta haga bangi ni tre te yakini ki points ki ba ni shakta ni yakran hi ki badai ki member jong kani ka union hi ken kham batai banya ya kita ki jing ki bangi syam ani kapor kumbana du kitu ki por bangi ladep yakhi te kamat ka bakong san ka bangi dawan ka banika kum ka jing ki jungi kadi kani ka transfer bat kani ka transfer ma ka bana du menah hingi ngla dawai kata na kalian juga management pa du mentar kam simla sunyo ban pendap kita ki jing dawa jungi bat kawai ka jing ka bangi syam menta kalong kadi ba idon kini ki staff bani na po khasihil jungi menta di balit po badilik duty po garus te bat ka management jungi kam simla penbiang kani ka pick up dropping mai nam ta jongki henry kalaot penban namar bakada baki kamsim layo ban let ya kanika duty maka da jong nika pandemic te kalaot penban ya kanika tulop jongki kai kanika jing tulop ya ki staff ki badon ha duty hakapor ba ki kiot ya kanika tulop ngila de ya kren bat ki supervisor jongi ba kin arrange ki kali pick up drop up na banta ya kitu ki staff ki ban late duty cha rural na ni cha jangai na ki district amar katkum ka location ka bangi tre ka jaka ka bangi tre ka dei na ka bai ka district cha ka bai ka district te ha ka jing lockdown jong kani ka national lockdown mo te kim yo kali su kan ban late bapli te ban bakin arrange kita ki pick up drop up na office kim arrange te kimyo kali ban late kila inform ru ya cha office ba kimyo kali ban late ngobha arrange kita ki kali yaki kena begini yo aten ya gaduti jongki rei kimle ya kata rendala kut pada ki banai ki ot yaki katulap hatu menta nginbu ka jingkeli hatu lada ki ot kat ni ka salary jongki katulap jongki ka barit kini yo bam dai ki kon ki jongki nangta kini ki staff kila kongu ruban are ban le duty saki jaka kibaki jan na yeng ndai kataru ka management ka klem nget yaki kila ong bangi la kila ong ya ka office ya ka management ba kin arenya ka duty sejan yeng jongki knang ba kin sub ban le duty kataru ki fiel kila ki fiel ban dudat te hadin kata nadu katu ka agitation jongiro ngila don ka charter of demand jongi ngila demand ka transfer te nadu kato ngila na ki life hundred tali ki demand jongi ngila od ya ka pratali ka transfer ka dona pring jong kata ka pratali
rewat hadu mentah till date hadu mentah ki claim fulfill ya kanika ka demand jongi ki claim pen urlong ya kanika demand jongi te tat hadu bangin da poi anu pandemic ngi face a lot of problem ngi akan du sibun kita kejing chaot kejing cha di dok tang na kajing bab sunyau kanika management pendep ya kaniki demand jongi te sakawai hang ni kalong ba katkum u state head jongi di Pangkas Chaudhry uang ba kumnu hakibai ki curfew kumba curfew ka KSU curfew ki NGO ma yang kiyo ka kali bandai tre balai hakani ka pandemic ba kimyo bandai tre hande ka jubab jongi open ta pade kalong ba kade ka national lockdown whole India kila lockdown kimyo kali mdon weiru ubri man kamai kali ngathara ki media ro pio iya kata pitibha company ma phi ban yangi ro te ngakwa ba phiru fin penshai na kas liang jong ki media na bantau uni state head baula chukren tangah kasuin na marba ka jingyo i jongi kalong ka ba hadu kata bangin yo kali bangin lek tre te uni ba de uang ba hakibai compare long open how to say compare in kasi open new jor ya kata ka curfew jong ki KSU ki curfew jong ki ki NGO bat kanika national lockdown hakani ka pandemic te kata ka dong ka bamsong nong rem kata ka jeng keren jong u ngimla man priang bat kalong ru ka bamsong nong rem dalele ru em ya kani ngi persak jur na kaliang jong ki field staff ngi persak jur ya kani ka jeng keren jong u namar babaro ngangit ba upaj ba hi baro jong ko bay jong ko baro ka bay ka state Meghalaya kitib haya kani kadon ki staff jongi ki ba ki ba kelon hapden gajing ya mare namar kani ka por ngi hapden mare be ngimdon por ban ya ngimdon por ban bam te ki ki kelon te hapden duty serta ki ong ba accident during duty or nani hapden ba kidang don ka duty kataru ki tulop ya ki kani ka jingle jong ki ka dong ka bam la nge nang ta na ka national wat Prime Minister Naren Modi ulaong ya kani ba kimdei ban otulop ya kini ko ki employee kinong tre hakakani ka pandemic nre kani ka management jongi wad ya ki an balakan tu ka government ro wala order ka government ro kedang violate ya ka kedang pengkhen ya ka tie kani kalong ka bas ngusi na banta jongi ki kala akta ya ka kiuja aja pelatang ka jongi staff jongi takani ngis ngusi ya kani da ka jing ya suthu jimut bat ka government da ka jing suthu jimut bat ka management bala penhare kita ki demand jongi na kalai panriu tuli ki ba poi hidup pratli te kat ku jing sem jonga kum ka union hiru ka wai kalong ba ngi ye gitu ki demands ki bangila compromise hadu pratli rei hadu mentangi syamba ka klempoi sei to ho ya salary kila negotiate ka salary ngila ya keren ngila negotiate ya ta salary hande ka salary ngan perso ni ba ka khamlong satisfied e brokhoi kamlong ba saiso bat ka ba punhun ni brokhoi kat kum kejing yo ka salary ka batmai tengah yang scam ka nong rem kum ong biang kalong ba ya ki pratli ki demands ki bangila demand bro kata kumbang ong implementan klempoi sei tingi persong biang ni ba ngisong benyau namar ba hadu yo service ngila resume ngila sedang banya tre ta banya syakri ki pai ba banya syakri duk usuk haba ba ngitip borok khot ni don kam ya kene ka service jong kene ka 108 ki ba penmentoi sibun ya ki pai ba bodi babon malang te hande ngasong ban ong ba lada ngila along willing banya traino te boleh kene ka management jongi pada ka long biang kumni pada ba kapun iba kam sap ya kita jing dawa jengi te ngang sunga somun ong hang ne ba ngakarpat du ya ka government ba gitu ki meeting ki bala adab ekran bros kata karon table bat i health minister ba haik du ba ngila ya suk ngila ya hun ya kata ka jing penbaik bangin saya bangin ya full ba management kan fulfill ya kita ki dimas jengi bat kan penbaik ya jing jengi handai nga somun ong menta ba nakaliang jong iru in bot den ba nakaliang DHS bakin budin nakaliang government bakin budin ya kani gajing jongi ba hadu menta ngila syuitre dok yap ka ba kum ba PE menta ba kani ka pandemic kat ni ka rush hani state jongi mdai tang kani ka state jongi ru handai borok kari hi borok kawai ka ba borok khot ni ya bun kam ha kani menta
Kajing tre jongi hangni ru mentangi perkhat ba tang sing ru ngimyo soban lek. Kabu jing hadu kata-kata. Te mentak sakoi kajing keli kami kolong ba hato. Ladangi borok khot ki batrai hangni hapo on juri. Aingu yu blai ba hadu mentangi pat don weiru ban yo positif. Namar ngidi ki frontline bat ki high risk contact yaki ni ki bayo positif. Tengi aingu yu blai ba hadu mentau weiru pat don bayo positif til da jabat don. Bayo positif hato ke management kalong prepare na kata kada jingkeli. Kai ke manpo bahkan perkhat dan na kaliang ke government kalong prepare na ya kata baladangi mentangin yo positif hato ke service ke stop na namar ngi kat kum ke jingtip jongi kat kum ki member ke bangi ngi don arspa ngut. Hapo arspa sipongut ngi don. Lada kumnu ngin yo tang kumba arpongut kumongong mentan ublem ailat kita ki basniu. Lada ngin yo tang kumba arpongut hato ke service ke deko na kam deko. Kathut na kam thut atau pai ba u thut na thut amar kani gede service ka bapun mentoi sibuni ki bro paling oi kata kolong ba hadu menta ka management ni kolong matla habai keren ka manpower habangi keren ka manpower kolong matla kumenta kum malam mai phang de ki bakaren men ning kong ya transfer boleh hadu menta ki mla bonle ka transfer boleh kaduna manpower ne boleh ne namar ba ya ka transfer nadu musabangi keren kadon hakamat je keren ka hakamat du ka transfer kalong ba yaki ba pha shagaru ki khasi mdei ban pha shagaru dei ban pha shini dei ban pha hakini ki local area ki bari ki khasi ka bayas ka dei ka long ka ba dei ka jaka ka bangi suthu ka tin ka thli ban keren hanri menta dangi ngin stage ba garu health ka dei ka ba sibun ban trekam banya tulun hakam banya keren ba ki tin garu ngi ngim nang pi sakawai ru kumenta ba hakani ka por pandemic menta ba kani ka lockdown ka trekam tak ada kibnai ke PE mentah kalau lockdown ulang supli dang menu tementah haba syadu syagaru hills miok kali benlek interstate movement lu kamdan nginlik na asam lu ke jenjar nginlik ni nepok nong stone lu kamdai ke besuk benlek miok kali commercial vehicle mendan ti ke management pada kamlak ban penbiang tang ke dropping pick up yaki staff la jong du ban penbiang ban mentah ka tre khta jong kini ki staff ki batre ta ke bu jing sibun ye kita ki bor khoi bang penpa pi ti habadi berkata ka nongrim ka banga yeng bang ong meneba hadu mentangi dang sutrai tang daga jing yesu jimut bangi ikut ya ga strike bangi ong bato kin sale hadin hari hadu menta krempat le iru em lat nyotang ka transfer lat nyotang ka salary ke bagi la le kita ri ba khandiat teng na kalian jingi klem hon bat ngi klem sutunat ya kini ke ba hadu menta ka management kolong mala nomor menta la dangi le ya kren makana bat kiru laslong bay keren ya hasun na marublay la sukut ak jing keren empoi sei tedeng tak kadau ngisa penpau hakmat jong pi ki media kumju uru hakmat ki pai ba kani ka service kadai ka service kadai ka kam kani ka wonjur ka service kadai ka service ka ba aji montoi sibon yagi babon balang kumba pilai iba hagini ki sim adap kumnu la penkha klung hapo ambulans support ni grams kumnula kit iki positive case namar ngan ongi pi hakani pandemic mentalai positive case dan kini ki ngam tangi positive mo di kini covid case bai 100% tengim kit andai prapo no shispa ngi dei mangi frontline ki bon kit iki positive case but suspected case ngi mangi bai prapo no shispa arpo ngi no mi kran prapo no shispa tengmut ngi dei mangi bai hato ngi res ngi res ila de hato ka jing perkhat dingi haba hadu mentaro ngimyo malik jeng hap song quarantine ni tengah so bon ong ba ka government du ka hapan phai khmat lem skijing jongi ki bangla pan sngo kumju ru ka management ka ba ka de ban le no wot ndai mon su song haju bon su song klikti ban su kut ha jing kran ba ka kam poi sei ru katai ka we ka jing ka long ba na pring ki staff jongi ki shaot tulop balik ki shaot tulop ka long ba kimla ban poi sekitu ki duty ki jongki ki don ki staff jungi ki banang ni na ribhoi na rijaintia banang ni na rikhasi ki jungi ki badi banlek duty sataisha Garo Hills te mentakimbu ya kitu ki pick up bakin ka office kambu ya ki kali bakin lek shaw lek bu iki te halor kata kanongrem ki niki para batri lang jungi ki mla ban poi si ki duty te ki shaw tulop na kata te ya kini ke jing ke jungi ngila pen pau office ke office ka ngap jar te ngila abu ka poru sitayo ya ke office bagadiban refund no ya ketuka jing shot tulop nomor ke jing shot tulop
kejungi na du ubnai April ter menta ladang iken kejing syaot ka ba sanspa ruspa lila jan ya barok hoj ki staff ka ot henry kejing ot pa gini ki bomla ban lektre ha ka por ba menta na mar kejing bom lek syau lek bu juga office kidon ki ba syaot na du 100,000 seneng hadu nyu hajar kidang ot mudur pi ketulop ke bered nalor bagi syaot kumta nalor ba kajing ba kelakam de ke jong ki staff ke jungi ke jong ka management ba kampen biang ya ki pick up te ke jungi te ke wei pat kajing jungi kalong halor jong ki quarter na pedeng kitu ki demand ki bangi demand mensua baka lakular ba kan penbiang kaderu na ki quarter kalakular ban penbiang ya ki quarter ke jungi nomor balai kumbalong mentah ki quarter na ki sau fulai teli ki base ladi ki location jong ki Meghalaya barok koi ki badang khamba ki quarter ki long trai tang lai ba sau teli nri barok koi ki bala jot ki bala jau katunum ki ba ki jingkhang ba amdon shu ki ba ki jingkhang yet don shu ki ba ka laj omdon ki ba ka omdon kum hakani ka por bangi ya fight ya kani ka kelam COVID-19 lada kimbiang kum kita ki ka kambiang ka laj kambiang syukain mentah hadin bangi la aten ni kini positive case lada ngiwan siapo ki quarter jungi haban sum te lada don laj lada don kalong ke bangi la sya leben sebab palan nalor baki la kular ban penbiang ka jing ke jungi ke ba hangi yesem mentah kalong siapang kini ki accommodation kinang ki accommodation ki ba kerpang ni pan naka sarkar naki district administration beper jom ka Meghalaya hi borok kowe te ngi sngongu kidon ki district kumha west jaintia ki la penbiang kumha po Garo Hills ru hatura ki penbiang ka jaka ka accommodation tenang tadi hapo riboy ru ki penbiang bahagi ni aingu ya gitu ki concern department ni ai kuble sibun ni sungu sibun ya kejing yarap kejungki henry kidon pat katu ni ki bom pat biang kini ki accommodation kum hapo East Jaintia nang ta kum hapo katai ka Southwest Khasi Hills ki bom pat da biang ki jika sak kimpat penbiang te balai ngi kwa kini ki extra accommodation nomor balai kini ki quarter ki ba ka government ka penbiang yang haki CSC PSC haki police station ru kimlong ki ba bit babiang hadu kata mlong ngi pimne ba kidon ki ba jot ki bombiang kumta tingi don kami kini ki extra accommodation nomor balai ba onda kila dep duty kila attend shibun ki suspect case kidon ki ba attend ki positive case ru jongkan ni ka COVID-19 te ki kwa ban yo extra accommodation nomor balai bahaka tu ka quarter ka ba ka government kala penbiang kalong kamlong biang bakin sa nomor kidon tang artli ki jingtia te kamutang gitu ki badon duty kala ban syong hang tu haka tu ka quarter te ki extra accommodation kalong balai bangi hab ban sa ki extra accommodation ni pan ka sarkar bakin penbiang kalong ba onda kila dep ban kit iki positive case lan iki suspect case kemud bakin lek phai sing kamlong ka ba kamlong safe na kabenta ki kun ki na benta ki bahaya ngasem halor kata ko nongrim ni pan ki extra accommodation ngakwa ban penpau biang kawei ka jingdon kam jungi kalong ki ambulance ki batmai hoi ni la yo ki ambulance ki batmai hakini ki hauni usnam bamenta kini ki benai ki bladap arfu santali ki ambulance thamai tengi ai kublish bun bat ni sngungu sibun ya ka sarkar bakla penbiang arfun riutli ndrei kini ki arfutli riutli kimpat biang kumbalong hakini kipor ki bamenta jong kanika jinghele jungi ya kanika COVID-19 kalong bangi bunkam hadu kata-kata kumki nong triwon juri ni bunkam hadu kata-kata kumbangi i haki lat pathai kubor beper na ka sarkar kalau ong hi ba in any emergency you call 108 haki emergency kat kibadon bangi di ban call be 108 te halor kata ka jing i ke jungi ro bat ki pat ba ki i kata
ba baro ki kes kumla kren i publicity secretary mene ba 80% naki suspect case bat naki covid case ki kit bet ki 108 ngakwa ban penparu syaki pat ba leng ba kajing bun kam gajungi bangi kit yakini ki suspect case labun apeng ki general case ni labun ong ba ki light no bun apeng ki pat ba ki kwa ya ka 108 ambulance nrei namar kajing ngidang engage ngidang busy bat ki weipat bat kini ki weipat ki case kimla ban yo te kumbangi lai hak kini ki sengi ki bala adab dan apeng jongka wei na pring kiseng balang ka bala kentho yang ki nong tri unjuri hapo maureng keneng ru te ki ong ba ni deny ya ki kes ki jungi bangin kit ki hospital ba pher ndrai kum kata kam judon na pedeng ki kali unjuri bakin nomlet syaki hospital ba pher hadin bala rifar ki doktor naki CSC ki PSC teng wat lada ki doktor ki refer sha civil hospital ndrei na pedeng jong ki patient party pedi ki kwa ban le Nazareth hospital ne ki kwa ban le ki private hospital ru ni ai kamon jong ki ngile kam dei bangi ni kentat ya kita ki case ki bla refer na ki CSC ndrei ai sha ba ki tu ki patient party ki kwa ban le ni ya lambe ki sta te kani de ka wei ka long ka jingkerpan ka jonga kum Presiden jongka Meglia Yamara Workers Union kalong ba kipat ba bunsin kis ngutu bakla kumbaga jaka kes apo maur keneng mahkani don kawi na pedeng ki seng bahalang kabala kentho yangi ki nong 3108 ka boong ba kani ka 108 maur keneng ka kamtre ban libu ya ki niki nong pang sya ki hospital ba repair Ndrei kum bakalong menta kat kum ka protokol jungi jongka 108 kalong ba kanu ka kes ka bangiyo na sin kamut na ying jong pi ki pat ba kamde yangi ba lada kadi namorung keneng in wan kit direct ya pi syapo laumali lani syapo civil hospital Shillong kamlong kumta kadi bangin kit be na katuka sin na katuka ying jong pi syaka nearest CSC lani syaka nearest health center kamut pa nang tu namorung keneng hap kit syua hapo PSC morung keneng lani CSC morung keneng te nang tu na po PSC CSC pat doktor un refer sa Shillong lada kadon kam yaki ban refer kipat ba ki nom dei ban sutu bakla namar ba kamut ba ngi don kam ya kataka ka kajing sumar ka ba kerki ka ba kloy kamut ba nayeng ngi ban kit syua syaki hospital ki bejantam tinang tu na ka hospital ki bejantam pan ba lada katu ka CSC PSC katu ka hospital kamla lani kam biang gitiar hang tu kin sarifar ya pi syaki syaki hospital ki baha asor Shillong ti kamlong ru ka ba lada u doktor u refer na katu ka CSC PSC syaki ki higher facilities mo badon kam ki kat kum gajing don kam jong unong pang kamut ba lada u doktor refer nang tu kamlong ru ka ba shisha ba ngi kinong tribun juri ngin kentat ya kata cai ka ba refer doktor ngi haban let sikituki hospital te henrei kat kum katu gajing keno ru ba ki nong trei wonjuri ki kentat ban let sekini ki hospital ba per Shillong henrei kamlong kumta kai ka bala refer na po CSC ngikit be Shillong kadon teng ba lada u doktor u refer syapo civil hospital mo syaki hospital sarkar henrei gitu ki patient attendant ki la ban let syaki private hospital ru ngingi ko ngo i kata ngira be syaki private hospital ru lamar kum gajing don kam jungki kat kum gajing don kam jungki niki kat kum gajing la jung gitu ki kat kum gajing kwa jung gitu ki nongpang kan bagi kwa ban let ting ibu hakamat jong ke sarkar ya kini ki jing e ki jungi bahkan pen pet lem ya kini ki jing e ki jungi ban pen bit pen biang lem ya kini ki jing e ki jungi bat ngibu ya kini kumno artayo ngibu baka sarkar kan
penbet penbiang lem ikini ki jingdon kam jungi kilam ki jingdon kam ki bekerki ku mengilai mene bang la kedo untuk naduk ki accommodation ki kuota nang ta kani ki jing syaot dia kani ki tulop nang kum tu terter ki jing la pen pau bang ibu artayo ba nakaliang juga sarkar kan pej ikini ki jingi kan ai ke jubab halor jungi kumnungin le halor ke jingi ai por artayo baladaka sarkar kam jubab kata ka artayo kumut nang niskmat ngilaban sedang no yaki jingi ki jungi nang niskmat boros kat tu ngila shu sngap la kat tu benai mo la nyu benai pra benai mentang ngila shu sngap nomor bele ngi kum hakani ka por ka mentah nomor kali ka por ka ba ka jing shalin shop jong haka riba ka perthei bro koi haka ni ka klam covid-19 te kalong ke ba ngi yas ngap ngi sha sitom nomor bale kalong ka jing sitom jong bro lang ring i ba ki klam penbiang hakini ki kan ni benai ngi la ngap te ngi imban si man stang ki jing ki jungi lada nakliang jong ka sarkar kam la ban penbet lem yakini ki jing ki jungi kini ke jing tulop ke de be naka management kemudian naka ke GBK management te ba ki staff jing ki mla ban lech ki duty ki jungi na mar ba shadu shagar hills temo nang ni na po ri khasi jantia jungi ki mla ban lech halor kata ki ot ke tulop kini ke management ki ba ot ke tulop tingi la bu ngila pha ka city sepang ke jing ot tulop ngila bu ki details boro juki tuki kerteng juki tuki beriu bat ya ka amount ka ba ka od ngila ai ki nadu hapa office ngila ai ke ni nadu ka arfuai terik jong uni benai bamenta benai Julai tengi ong ya ka office ba ka de ban pen phai no ban refund ya ke ni hapo sitayo kamut kata ka sitayo kala akut nadu menen ka singi arfu praterik te hadu menta ka klam ai jubab te halor jong ka neru ngila ai ka city syau DHSMI baun piklem baun interbin lem ya kani ka jing syawat tulop jungi nrei ngiklem yo kanu ka jing jubab nak office jungi ba kila le kumnor adu mentah hakini ki namar kani ka pandemic kala sedang nadu benai March kala don ka total lockdown agak tu ko porli kala ka jingai ba ka lockdown la long bor si benai arbanai te haga tu por ka klempat penbiang yakini ki kali te jing syawat tulop ru ka de na du benai March April ki syawat tulop te haga tu por kempat penbiang hendrei menta hadin ki la penbiang ki penbiang ru ka kali ka bolero nang ni na Shillong Shatura mo te na Shillong Shatura hendrei kini ki badai lej ka duty jongki sha tai sha Garo Hills ki don ki bana du na stai stan kli riat te kidon ru ibana du sathan ribhoi na staisha patar khama kebut na patar khama kin hawan shani kin hawan da kali lejong tukum habalong kadi ka por mentala da kim li shaw na du na yeng tani da du ka na jan satu kemut na du na patar khama on wan shalong ru ka jenjar hi yakini ki staff ku jingi bikin wan kemut ba kadi bendon ka pick up yakini ki staff ku jingi ki berdile shagaru kadi bikin shaw na du ki yeng ki jungki ken ndai nu tarkhma na du kliat kin wan chulu shilong nambar kibu tang nani shilong stai tinalor ba kata ka jing late ke jungki mentaru bakibu ya kata ka dropping pick up dakani ka bolero ki haban siu kini ki staff jungi ki haban siu saus pa late ba saus pa wan kemut pras pa ka kataru ko we ngibu ba nakaliang ka management kam dei ban pha siu pisa kam ta ki staff jungi aba kalik bu kam ta kadi ban ai free dropping yakini ki staff jungi